Sa chi sen biang perlok yang sama biang phi sa YouTube channel jonga te hagani video ngan ithoi phi badon biang gajing ko pai do kha hangni ha bas Jaintia Hill District ba shnong men sangat shni sha ba juyu ya bana ma shni shmut ha men sangat bas Jaintia te menta pat ka price ro kala kham he tambala kham duna pat mo ya don tak no yang to tang lai pheu no sa pheu tali hi tambal kala kham he pat kila ai ro daga kali kiba kuma bala sang dar hado daki shiphau lak ai ro kiba ya nangkang kalong kaba itanan bar kebayar kaba niem riu hado riu hajar ngun kibriu kemut kinong khwai kadan hado santali kipung kibahe omdai kibarit mo kenbe kibayar kipung kejakaro kaba pengat bha tes ngobhayawan sakane kajing kwado kha tanya pai ban nga hado bakun ngan pen iya phi da kalis hi da kanatis hi bangan pule ya kata kanatis kat bang dang dep te kapor ka jaka kapor jang kan ka ban khwai kadai ar tarik hakasngi haune hunai setang sisngi arsngi hi te melai ka tharai ka dang biang kapor phi ba pen tip ya kane ka jing pen bana janga hakane ka jing ka khwai da kha ka ban sawan hakane shen tem perlok tong ini apa no direct ya kata ka notice da ka bangi pule artat ya ka kane kata ka dai notice ka jing ka khwai da kha ba la panyai dai ma peri lang do ibala dai ju pa ibala ju panyai bhai kane kapung te adan rengkat berka West Jaintia Fishing Multi-Purpose Association te kajaka kadai kamalai tho ade jaka kadai pungjong ma Elias Muksor ba dan hamen sangat motha te kisno man sangat benmo te West Jaintia Hill District ketiket barung jong wei u nong khwai mo ke jong wei rowan ane wei persi khwai hi nomor dan udon kirawan bara arteli la teli ki khwai kalong lai hajar si tengke si rengwiang katarik lang ar pratrik na pra ar jar ar prosau te hubra bami kam slam syura te ka por na do khandai beje hado lai beje janmet na do khandai beje men step do lai beje men met ka fast price ke dai brand new 4x4 pick up lene ke pisa ka pra lak taka bat lai hajar te kadang best ke pick up ma ngata shang ha kamon jang pi ke pai ba te ka basakon price ke dai ke brand new celerio lene ke pisa ka basau lak taka bat ar hajar spa te ka balai dai ke brand new alto kiten lene ke pisa ka balai lak taka bat ke ba ar hajar nado ke price balai do ke price besi pheu ki ai gum ta be ke alto kiten lene ke pisa balai lak taka bat ar hajar te nado ke bakhat wei hado ke bakhat san kin ai ke silak tangka bat ke bakhan riu kin ai tang san pheu hajar ke bakhan nyu kin ai tang lai pheu hajar ke bakhat pra kin ai tang ar pheu hajar te kin dia tiket nado ar pheu tarik himna pra ar jar prosang ha kapor khat ar baje te kin dan ro ki volunteer ki engemo te kinweng ya kisai ki mampan stiker andala data stiker ki andala data stiker ki rawan kin hami no shwa shabar kapung kajinge cengai ban syang kalong ko ba khat sound shi kan rung briu ro kane jaka hadon riu hajar ngut kumbaka mene reng untang ada puleh ni ma kidan ro gi consolation prize ki baki ai hado ar phaudli ki ba shifau hajar uwei briu te kala long kajing mun ta shibon ma kala dan hado kano telim ta dan khat phra ban ar pheu long live phra teli price ta la like ke bai kali da pia consolation ro and rai nakit bak rueng phi ban yo te hi ke ban kali ma si sen maladam ki price ki rawan kim dai ban penthut ya kajing ke kop khwai da kha kajing kop khwai kan ya dai shikman an ban khwai baro san teli ki pung kumang lai tho mane ba kadan san teli ki pung tem sha ban di jing dia lain no ki jing ibit basha tang kinong de we knyang bat ki ter khwai kandan ro kala ki dra ban pin le ka shwa ban kut ka khwai lada kinong jab kimwan sim ha pa san minit an pen khalai biang da ka wai pat
kamut kene kalong kaba kham karke kani ka pen kalau kidrang dada kipen bana da piman sim pasan minit thara pinwan sim beji namar kam de sungai te ka fast price kin ai be ka brand new ki ang brand new ma masung thoi thlai bedang thamai brand new auto kiten te kalong la kin ai ka tiket ka ba la spa si tiket ada pithet san spa pin yo santali lene sibuk ki bahar kin ai silang kabala kin ai san phajar kabanongkong te kan mama auto kiten brand new nalor kita kha balarim anthe thamai ko bahar ton lene 8000 kilo haka ar putrik bana bopra 8000 pusa kopor kharwei beche menstem halor ki media omsim halor ki media onsim jing theu ya barok ki jai dokha line nok ki silver cup kine ko bachulong hi barok sa ki chaka khwai ansha ban sa jing bam ha kopor pra lai peu menstem ansha ki ong kin sama namara te yo ido en ondeu taking number phone rokilai amsha bandi kian hapo balmsha bande ne di kian ki ai bro a amsha bande ne di kian hapo ko compound jong kene kapung kita gidai kirul ke anjong ki taken mama ban yawan pa ba pinyawan ke jakaro ke bai tenar ke pengat ki bar ke pungro ke bahe dan bak bau blai kur kui phi ke be pinyo ya kita ki price nang ban penhun pen kemen ya kemen sin jong phi ba phi la wan na sajan na sajangai jong phi kumlai sibon ba phi la pe jek video jong hado bakun sngabha wanam klet ban subscribe ya kene ke YouTube channel jong ngaro na kapor si kapor man bang ya notice ngapan bana be je phi ya kum kini ki jing ko khwa do kha bat ki we ro ki jing don kam bangan pan bana ya phi YouTube namta ka suk ka sain bat ki imlang sa lang jong ni kabriu hanyo treb hanyo skum jong ni kumlai sibon